Te hello, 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 hello. Te hooid, ai khublei biang ïa phi sa shisien pat ha kane ka YouTube channel jong nga i Bah W2K Gaming mo. Te mynta ka sngi ngan wanrah bad ngan pyntip ïa phi mo ba ngin leh kumno khnang ba ngin ïoh lehkai shuh na kiwei ki server mo. Shuh kum mynta ngan leit lehkai napoh Brazil lane napoh England, napoh Indonesia, napoh Nepal, kumta ter ter mo. Te hooid, sa lada phi kwah ban tip ïa kane te sngewbha sa sngap bha step by step bad. Hooid, te sngewbha sa lada dang don kito kiba dang shu wan thymmai ha kane ka YouTube channel jong nga te sngewbha sa like, share ki paralok jong phi. Te chalo mynta ngan ïa sdang noh. Te hooid mo. Peit. Kum mynta kane ka dei ka noob ID jong nga, kane kam dei ka real mo, u real ID. Ne dei ta u noob ID jong nga te. Nga try lada phi kwah ban tip ïa kane. Kaba nyngkong phin hap log out, log out mo ïa kane peit. Mynta ngan log out noh ïa kane. Te kane ngan shu pyni ïa phi tang ka trick, tang kata ka style, hynrei nga te ngam lehkai ruh, lada nga kwah lehkai ruh nga lah hi ban leh te. Shu leh kumne, shu download beit uwei u apps, uta u dei Turbo VPN. Shu download uwei u Turbo VPN, nga te nga la dep download lypa, namar phi lah ban ïoh napoh u Play Store une. Une u apps te, hooid, peit mynta. Ap ma khyndiat dang load de, te peit pynhap ai hangne nga try phi ïohi une. Te peit mynta shu buh ngan lehkai napoh ka, ïa poh ka United Kingdom. Shu ngan shu pyni mo, ym dei pyni nuksa. Peit mynta nga la ïa hap ayu beit kumne. Hap ap shiphang. Mynta ka dang load mo. Te mynta nga la dep ayu ïa uto u Turbo VPN. Te hooid shu ayu beit kumto, ynda la dep nangto pat sa back sa plie noh game. Te to mynta ngan ïa check. Te ap, te hooid mynta nga la poi sha game te phi lah mo ban log in napoh Google lane napoh FB ruh, te mynta ngan ai napoh FB. Te ngan log in napoh FB mo, da ka account long da kawei ka account jong nga. Te ap shuwa khyndiat namar ba ka slow hi ka net da on une u Turbo VPN. Te hynrei ïa ap te to mynta ka la dep te. Tang ba ka slow palat ka internet te to ym lei lei, ym lei lei ap shuwa. Ngan ïa check hato ka dei ne em kata ka account. Come on, come on, come on, come on. Plie noh wut wut, tom nam to sa pynbiang khnang ka internet khyndiat. Ta ka la long peit. Kane ka dei kata ka account noob jong nga mo, kaba nga ai da ka uwei u ID, ym dei da uto u juh u ID. Ta ngan ïa peit khyndiat, te ta ngan hap change kyrteng khyndiat. Ngan ai da i W2K 9, W2K Gaming 99. Ïa phim are 99. Hehe. Ai beit. Ai da u 3, 3, 3, lai tylli 3 to. Let's go. Nangta namar ba nangne te kan hap phah plie ïing shuwa, te nga pat ngan ym plie ïing re, te ta ngan ïa peit shuwa mynta ka long kumno kata ka Free Fire na kawei ka server mo. Te ta ngan ïa peit, ngan ïa peit ta. Khyndiat ka slow palat ka net, te ap shuwa tok. Ta peit mynta te nga la plie sha game, nga la poi, ta ngan back noh na kane. Namar ka direct beit ha kaba start phi ta ka da. Te ta. Ngan check ym lei lei ta. Ngan peit, hangne ka la mih shisha da ka Euro server mo. Ka la mih da kawei ka server peit. Hangne ngan try phi ïohi da kawei ka Euro, da ka Euro server te. Te ta ym lei lei re ta. Namar ba mynta ka la mih da kane te ta. Hooid ngan check da kawei pat ka ID mo. Da kawei ka ID heh jong nga, hato ka dei ne em ka, da ka juh ne em uta u ayu. Te ta ngan check da tu u real ID. U dei ne em da ka Indian server. Namar ba nga leh na ka Indian server, ym dei re napoh ayu. Te kane ba mynta pat ka la mih da ka Euro server. Peit, hangne phi ïohi. Euro server. Te ta mynta ngan hap log out noh da ka account original mo, ngan ïa check. Te log out ka, log out. Te au ka slow palat ka net phi ta ka daw da on une u. Ta peit mynta pat ngan on da u real ID. Te come on, come on, come on, come on, come on. Ta nga la dep te ngan ai log in to Facebook. Te ka la automatic hi namar ba nga la dep log in hapoh FB te mo. Ka slow palat balei kumne. Ka net sa. Ka ap, ap, ap. Khyndiat ïa ap, ïa ap. Te peit mynta pat nga la plie da kane ka original peit. Uri hangne lei phi la ïohi ba ka la mih da ka Indian server. Nga te hooid. Nga try ba phi la ïa tip, phi la ïa sngewthuh shu leh tang kumto kumto te ka la biang. Te hangto hi ka la mih noh da utei u Indian server. Te kumno ka la long tang kumne hi te hooid ka video ngan pynkut noh tang kumne hi te. Khublei shibun ïa kito kiba la peit naduh mynne haduh ba kut mo. Te khublei shibun te ngan sa ïashem pat ha ka next video.